Keblay pi barok say simpat ki ba kersian bat ki ba persyak bahai kani ga YouTube channel jonga bat deng dok tedong ti manajan miet nemar ba ngasung khat ngasung jeram ngasung kuslai kemen siem na kebenta jongno re jongno kabadi kajing perkhat jonga simen na kebenta jing im jong uneka simen kai kebanga ngadi bande amta jong nani ram ta jongka ti ngamla pa kurteng ini no andre nga kuslai habang apet sien ye ki kabanga ngayu na kabanta jong neka ti ngawan thia nga kuslai namar marsnya kai na jing belang nga kuslai ti ngapan hukum no ble terkendan ndang la puli ndang apuli ka bible kadai na ngaplit laisen laiwan ya ka bible bat ha ka bakat du ngasem na ka jingruai benyau na kalenong besan ti nda alade puli ayo thia ndang ala khie ndang apelong jingruai miet ti kadai na kitab jung Isaya pan ti menta kamiet shua bangan puli na kitab Isaya ngan puli ru na ka kitab jingruai benyau mo kaba nadu kasnem kaba shua ukris mo SK sanspa praput nyau kaba kadai ka jingruai benyau ti halor ki bala de jabaro handai ka wanja biang hakani ka juk ka bamenta bat hakani ka kading ka ka baja menta kadon kaju hi ka jinglong bat ka kami pher eru ti ngaperkhat alamrwei ban ngasngo be yara dia ngamtip ngadi eru handai ngadi bru belongo ngon ipi ngasih perkhat alamrwei teng habang ngasngosi ngakuslai ndon tira bangan ya benta lani banya kerani khana bano handai ngapuli be de bible ngasuhon no halamrwei ban ngaperkhat iki baro kamnor jingmut yenga hakani perthai handai dah ka banga puli ya ka bible mat ngasyam ba kapan kemen lani kapan tengen lani kapan ja gijing kuslai jonga baro jadi na kadau ba shua bangan thia ngandem ngaingu ubli terkenrat danga da ka banga pan hukum no ubli terkenrat bon pen i yang ai kan ti jonga katkum ka hukum ko jong ti kamdon ka jing sngopher jing sngopla namar bali bang asile ekani man kapur ti ha ka jing sngotu jong simet hi ngasngo ba kapan mentoy nga jadi na kadau wal dabun kijing sakran ben kijing sa tim sa tala kijing sa bentiu kijing sa karkha handrei ngamla par ban kiar ban ngamla par ban i ya bible jadi na kadau ba ngasu hunno haladi halaga jing sngothu jonga ban ya ka ba ngan puli menta na ka bible mo na kitab jung Isaya ba na ka jing kitab jung jingruai benyau tung ni sngap ni perkhan ni puson ka ba ka ni ka jing puli menta ka miet ka pensai hanga bat happy ki bape ikane ga YouTube channel jonga kajing sania ha utrai na ka kitab jung Isaya na kalnong basan phuai to sya skor yanga phi ki babut ya ka hok phi ki bawat ya utrai to pech sya umolong na ubala khlong ye phi sya kata kapar na kabalati ye phi to pech sya Abraham ukpa jung phi bat sya kasara kabalakhai phi man bang ala khot ya udang marwei andang ala karkhu ya ularoi berlin na ba utrai isne da sisai ka siyon
Ban ula pentingan ya ka yeng jongka baro kiba baro ban ula pentingan yaki yeng jongka baro kiba ula penjot. Baro kiba la penjot. Ban ula pentingan yaki yeng jongka baro kiba la penjot. Ula penkela eden ya kari kenja jongka ya kari siap ula penkela ka keper utrai. Kan jelai tang kajing kemen bat kajing sengobha sudah. Kajing aingu bat kasurwai. To sya skor yang kopat jonga. To sngap yang kujat benrio. Nanga an sami kaan bat kahok jonga kan sapensyai ya kipat benrio. Kajing suspa jonga kala nangjan. Kajing penim jonga kan wan kum kajing syai. Kaksangti jonga kan sabisyari kipat benrio. Kari duriau, kari khap duriau, kiri khap duriau kikmit nanti yang bat kisania aha kabor jonga. To kmit yala kikmat sya sahit beneng. Bat topet ya kakendau syapo. Kasahit beneng kalalang da katedem kakendau kalaprat kum kajanpong. Bat kibasyong haka kin sayap kum kiskan. Handrai kajing penim jonga kan ne junom hor. Bat kahok jonga kan omdon jengkut. To sya skor yang pi kibatip ya kahok. Pi kibait ya kaan jonga. Wat septing ya kajing kenok sniu kibriu. Wat sngau pieng haba ki keran beny. Naba uknyang un sabam ya ki kum ya kajanpong. Bat uksan un sakejap ya ki kum ya usaiwul. Handrai kajing suspa jonga kan ne junom bhor. Bat kajing penim jonga kan ne pateng la pateng. Kabor utrai. Talany to saibor. Kok sangti utrai to talany kum menbarim. Hakijuk kipateng hendai. Hatu mem syem lakat arliang ya uraham. Bat samlang ba ya uyak cekor. Hatu omdei mame. Ubala perengat ya kaduriau. Hatu omdei mame uba perengat ya kaduriau. Ya ki kaliulong ba. Bantau lenti na trai duriau. Bandup ya kiba me la pelaj. Te kitu kiba utrai ula pelaj. Kin sawan pai. Bat kin sawan sya siyon da kajing risa. Da kajing pumat bat kajing kemen bom jukut. Kajing kemen bat kajing sengubha kin sasno rangkat aki. Naba lakut yawai kajing kuslai bat kajing yam. Manga day mga uba pentingan nyepi. Kumno ken pitieng saya ubriu banyam. Upara briu ubakum uplang. Pila kret ya utrai nong tau. Ubala penpiar ya kisait beneng. Bat ubala seng nong rim ya kepertei. Te pitieng lei lenter taj baro sisngi. Yerat kajing sela jong unong ban beng. Haba uwat lat ban penjot yepi. Hai kata kajing sela jong unong ban beng. Ya ukoidi en saplat bukbak. On om yam. Bat un om hiar sapo liulong. Un om kendu jeng bam. Naba ngalong utrai ublei jong pi. Uba pen kidau ya keduriau. Hadu ba kijing at pelung. Kida kerhu. Kakerteng jonga kalong utrai kipat. Ngalabu ya kaktin jonga. Ha kecentur jong pi. Bat ngalaka ya pi da kakti jonga. Habang ngala penyar ya kisahit beneng. Habang ngala seng nong rim ya kakendau. Bat ngala ong ha kasiyon. Palong kajat benriu jonga. Ka Jerusalem ke jenjar. Toki no. To yang jod ko Jerusalem. Pa kabadi nakti utrai. Ya kakuri kajing bitar. Pa kabadi hadu kendong. Ya kakuri bapen buat. Na pedeng kikon sendrang. Bakalakha. Onom don uwei uban yalam yaka.
long tik kani jala jungi lakha bun ki khon sendang don uweiru uban yalam meka namar tang ka jing bisni ka jing pihun ka jing ya bu sni bu shun prarangba ti hangni la tho mo na pdeng ki khon sendang bakalakha don uwei uban yalam meka na pdeng ki khon sendang bakala pensan penrangba don manu uban ptin yeka phalangat arban ka jing korden don manu sya ba sngusun e yepha hangni la labu jingkeli mo don manusia bas ngos ne yepha kajing penjot bar kajing julor kanem snio bat kawailam ki khon chendang jong pha ki thia yap thai kamut ki khon chendang jong pha ki thia yap thai kamut kim don jing perkhat e ru ki thia yap thai haman la ki dong lenti snong kum ulang klau bangat hakajar long tik tugi blang klau ki baklem nong serai mo ki bangat hakajar hakajing riam kira dam da kajing bitar utrai kamut kidap tang da kajing bitar jong utrai ublei da kajing kenhit ublei jong pha bat da kajing kenhit jong ublei bahalor tam te kumta to ngap ya kani pha ka basem jenjar ka ba labu a klem da di wan te kumta to ngap ya kani pha ka basem jenjar te kumta to ngap ya kani phi ki babu aj balang ki babu aj niam ki babu aj klem da di wan namar ba borobor hangni ya kita ke babu badi wan bat ki badi kiat la nyau ba kilong ki bapop kumba kinong hikai hangni ki ong bakalong umta te kumta to ngap ya kani pha ka basem jenjar ban ka bala buat klem da di wan hangni ki babu aj niam ki babu aj balang ki de ki tu ki bom di kiat ki bom di wan kamot ki babu aj klem di wan mo kumni uang utrai ublei jong pha ubaya da ya yela upa kumni ublei uang ya kitu ki bom semla di kiat bat ki bom semla di wan handrei ki bas ngau hok yela dia handrei ki ba nyoben ya ki beri ku badi ki ba nyoben ya ki beri ku badi kiat ani ki badi wan kumni uang utrai ublei jong pha ubaya da ya pha ubaya da ya la upa hakmi ngalasim nakakti jong pha ya ka khuri ba penbu aj nakakuri ka jing bitar jonga ban om di isu ngan penbat ya ka ha kinong pen saja jong pha kumba baro sikata ngila sa elam ha kita kibriu kibom kiba akyal dia kum kita kibriu bahok kibom di kiat kiba ken ya kitu kinong di kiba kamyala dia ba kidik sakri ublei kiba kamyala dia kita kinong but jong trai sukres kiba kamyala dia kibri bahok kiba kamyala dia kibri bomdi kiba nyaupo pat ya kita kibri bodi wan kiba ken pop ya kitu kibri bodi bat kiba don pede kaman sim basalas ni ban penjot ikilong yong longsem jong kanu gajat benrio kide ya kita hi kibrio kibariam da kijanli yala dia la ni kibapong da kata kadur jong ka jingkhut ban ak yala dia kum kiru khut pause kaman sim jong ki kadon tang kabut ban penjot kade kata hakmi ngala sim na kakti jong pha ya ka khuri ba penbu ai uang ubleimo hakmi ngala sim naka kti jong pha ya ka khuri ba penbu ai naka khuri ka jing bitar jonga namar ba haba hapor badom mo hapor badom phan om di isu ong ba phan om di isu ngan penbat ya ka ha kinong pen saja jong pha kum bala jaya kani ke jala jungi ngan penbat ya ka ha kinong pen saja jong pha kiba la ong hapha thia landang
ngin ya alor jong phala pun ti da kamet harga kandau bakin ya alor jong kumbalaja ke jala jungi kani kalong kakat khayi kat bayat mono na ke jala jungi baru khoj ki pajba ke jala jungi ki sukbum mat ki susngap kimla bani ya chanu khayi chanu kat bayamon ban khayi namar na ke jala jungi kalanti ke bakaloj amdan jingkhang yairu hangni latho ya kabala tho pinom la ban len pinom la ban thok pinom la ban syukur bat pinom la hiru ban ong bakalong gumta ngan penbat ia ka hakinong pensaja jong ki ba ong hapa tia landang ya kani ke jalam me khalaya mo me khaya tia landang bangin ya nalor jong na ka banta ki tu ginong khayi mo ki ba khayi na kawai kari ya lang ba na kani ke jaka kat bakimon bani khayi sto panom la banong ye panom la ban jelaw ban nyar kamut ki ya na kawai kari kani kade ke jaka supply kani ke jaka balong light lut kani ke jaka balong langkar kani ke jaka balong pathar onom don manu bala ban ong e kata tia landang bangin ya nalor jong kamut de tang ke jalam me khaliak ba tia landang bam don manu bala ban object ya kata kamut supply dari Bangladesh ini chano jaka kamut nang ni kamut nanot is nang bar khoj ni ki jaka kamut kal bakiyat kini ya nalor jong kani ke jala kalong freedom kalong light lut kam don jing khang am don manu bala ban khang namar bali hang ni ka don bit tang ka jingle bom day bat ka jingle bom hok tia landang bangin ya nalor jong phala pun nanti dala kamet harga kandau namar barok khoj besong haka kilong ki bamala namar barok khoj ki besong haka kide ki balai menenlang barok khoj ki besong haka kide tang kinong bam barok khoj ki besong haka kide ki bakamen ya kayo de na takadaw hangni la tho direct bet tia landang bangin ya nalor jong phala pun nanti dala kamet phala pun nanti kamut pun nanti dala kamet haka kandeu bangin ya nalor jong kamut ki we ki jemdrio kamut ki kwa bet ban nyom bet kabor ya kani ke jala namar ba barokhoj ke jing persaja kadin ublei namar ba kilong ki jaj beri ki haram kilong ki brio ki bombat jutang kilong ki brio ki ba penkhen an dena takadaw le kat bamon ke jala jungi le kat bamon ya kat bamon khayi kat bamon dan bro ki badan hakani ke jala kamut ki bas ngotho ki ba perkhat ani bakraw perkhat kamut bar khoj ngi bang be tangi kam le be an ti to kani na ka kitab jungi saya ngan ongi pi shuaban perkut ya kani ka kitab jungi saya kani kadi kiten ublai kani kadi ke jutang ublai nasu yu dengan puli sana ka kitab jeruai benyau namar ba meni mars yakin na jing belang kuslai mansiam la ni nga skusi dina takadang plit ke bible handai ke pri kani ka iya kani ka kitab mo na ka jing ruai benyau ke jing ruai benyau te na ka ruai benyam tangba na ka lenong ke bakut pan ka lenong ke bakut tongin sngap saya kani pat ka kitab namar ba ngala puli mane te ngadon ka eke bangas ngosi ala dia la ne habangas ngo khuslai habangas ngosi ngasai plit bi ka bible ba kan ajing tengan nga kan penja ke jing khuslai junga ti kamdon e nga banga ngala ban ong be bangan ong yel dia nga ubahok ne nga ubri uba piang lu ndo sadong la ne kumba ki kano ki bri nga kamdon jing fere nga handai nga pen pau ya ka e ka ba ngade ban pen pau haka ba nga sngo bat ngali lani nga yui tinga ngamla ban buri nyamar danga buri ngasung thu ba nga jenjarel dia teng ya pensai de kani na ka jingrua benyau na ka lunong ke basan ka jing yam thang
unong itu lupa bat kajing kepat jung u na kajing ruai benyau na kalunong ngebasan tukon mau ku try ya kata kebelaja yengi hakmi bat hapet ya kajing jak burom jungi ya ka hok kenti jungi la aino hakinong wei ya ki ying kisem jungi haki mender ngila kela ki konsuat ki baklem kpa ni skong sang sot halong tik kumbaja ya kani gejala jungi long kumbalaja ka jala jungi skong sang sot ha kani ka jingyam jong ka jingyam khang jong nungi thulpa ban ka jingkerpat jung tukun mau ku try ya kata ka balaja yangi hakmi bat hapet ya ka jingca burom jungi ya ka hok kenti jungi la aino ha kinong wei ya ki yeng ki sam jungi ha ki mender ngila kala ki konsuat ki baklem kpa ki kme jungi la kum ki ru kenthei ngidei ban siudor ya ka ngidei ban siudor ya ka bangidi kum belaja sor silong mo ya ki ding yap la jong dei ban dathiet ni song son ban da kalangkor ha ki rendang jungi yangi lanya jubur ngila pawai ngimyo songthan ngila kener yala kakti sya ijem ban sya asiria bandub yo jingbam kumbangi kmi lanti menta na ki state ki banabar na kiri ki banabar ban yo bam yo di nalade amdon ye mo ngila kener yala kakti sya ijem ban sya asiria bandub yo jingbam ki departemen jongi kilali apam ban kimdon shu ki departemen jongi kilali apap bat kimdon shu ban ngikit ya kejing boman jongki kimrau ki sensyar halor jongi amdan manu ban pelat yengi nakabor jongki ngilayo yala kejing bam da kaba phai yala kejing im ngilayo yala kejing bam da kaba phai yala kejing im ha kejing shit kabajur jong karisiam kasni do jongi kakhloj kum katendur bathang kejing shit kanem sniu ya ki kenthei lale khlem ran ha siyon ya ki thesoti ha kisnong juda ya ki bakra batri lasdin na kiti jongki ya ki temen kisan anomdon jing buram ya ki temen kisan anomdon jing buram kumbalaja ni jela jungi ya ki samla senrang la pentrei jubor haki kor terlian ikhna senrang padde ki ya cheng bakhya ki dingyam ki temen ki lapet na khrdop snong ki samla senrang ki la eno kaput katem ni sang sot ha kumbaja jela jungi kajing kemen ki donut jongi kala du kasyat ke kemen kala jing yam brio kapang sengat kala ham na kakli jongi kordit yangi namar ngilali apam ngila kempang donut na kebenta kani baro ki khmat jongi kila berie namar ba ulum siyon ulakan jajang kimersyang kila syang keleng halor jong u hanrei mame ko kenrat me sensyar jongnom kakhet jong me kani pateng la pateng balei me kelet yangi junom balei me eno sat yangi haduk menta tupan phai biang yangi syame ko kenrat ban nginwan phai biang tupan thamai ya kisngi jongi kuman barim ne hatu mela kentaj jenduk jendam yangi hatu mela bitar kata yangi kani ketien ublei kani kejutang jong ublei asngu ublei
Dia phi ke bayu sngau ia ka jing puli na ka kitab yung Isaya na kalunong kapasan puay ban na ka ni ka kitab jing ruai benyau mentakamian tung ni perkat i simet ia ke belajar namar beli banga ngade tang brio ngade brio balango ngade ru brio ubadap dak jing duna handai balei ngan ong i phi bangan i ka Bible ngamla balei bang athaw kini gi traditional jonga ngamde ubrio ubala don jing tip ka paka bangan thawe la ka jong gi traditional jonga handai hadu mentang ayat ngam semla don kano jing perkat bangan yo mantoy ngam don semla don kano ke jing perkat nak bentak pisah katengka handai ngade ubri wasngo bah bangan puli ke Bible ban ngade ubri wasngo tenat bangan puli ke Bible ban ngamla ihru ban i eka walda bon kibrio kila ban ya dom lane ban bisni lane ban pihonya kata handai ngan ong ipi iwe pe iwe na ka jat brio jong la jong mo ki jat brio nyu tram ngan ong ipi pi ki bapet bah ka ni ki tut sung jonga wadi theo ki jong long jonga handai toy perkhat nang mtayel dehi toy puson nang mtayel dehi namar ngasung tho bayela dia ngade tang brio handai ka jinglong jingman bat ya ka ka ba uble ta kan ra upan jai ka jing im jonga upan sajai ka jing im jonga ngamla ban ei handai ngamla ban ong yu uru toweng no ya kini ki baro handai nga pediang hun namar ba uble ukpahi ya unu uba u ibet usngo bha uban set ya kata ti ngai la dia ngasu pediang sngo bha namar yel dia ngatip ngade tang ubrio ladang akyar na kaniru nganom la bani ai namar bali klam uble takan ngam la bani ai handai nga suhun no ikini ki baro ke bala wanja ke jing im junga wal rabon ke jing ki bawan hap hanga handai nga pediang ban kai pu samrki nga ong be tolong belagar ku kerteng jong me ko beli pa jonga ngasngom tenat ikani namar beli ngamla bani ai wala de bangan yam ngan jong mat ru handai ngasur ngosi harade marwe simen namar amdan mano bala pentingan yenga wat men para warga tengah kikun kimla pentingan yenga handai ngaya ikani galanti namar beli kani hi ka bro kadi ke bala tho kadi ke bala mang kadi ke bala bantar beli terkenran ti ai ba ki no ki ba karan ben ni ki ba kentho ngalong be ubri sngo bhang ngalong be ubri ba kemen namar beli ngamdon ka bang ngala ban ong yeno ba ngadi ubri ba biang lani bangan ong yeno bang di ubri ba ngamla ban ong kata namar ngam patip yala dia ka banja hadin lani ka banja nang ni skma ti handai nga banset yala dia halai jong jing siam halai jong jing thu namar bangatip bai ka bro ka bha banta ka di hi jong ble ta kanda ye tangkini kentien ku ble sibon ni phi bro phi ki ba kersan bhai ka ni ki tu chol jonga bat phiru ki ba persa ba ka ni tu tu chol jonga kanong i phi bro kani kadi ka miet busu kemen ni phi knang ba ble ta kanda hi un ai nga bat i phi ka jing ko jing kya ka jing i ki jing tali ka jing so tho jing bot iwe ru namar bale nging em perthei lang ba ka bha banta ka jong ble imla ban i ai nala de hi handai tongin chu hun be kat ka jing pania ka jong ble ti tangkin kan tien ku ble sibon ni phi baro